Batisi TV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl. Marry you anyway. Marry that girl. No matter what you say. Marry that. Ka kering kohot ka kenhun jong kisi porlok kalapen bena bakan penlong ya kata masa telang lani ka winter festival ka ba arsni kata ha ka khatsau bat khatsan trik unopra arhaja arpuar hamadan sning patarim kani ka kenhun ka baju syakri ya ka imlang salang ling ba ki kamle isn a kalapen bena bakani ka tamasa ka ba arsni kan dei na ka benta ban penmi pisa ya ka sati raja memorial secondary school ka wei na ki school ka badang buon ki jingduna bakin thup na du ka kamra class ki dikhot jong kani ka kinhun ki rai thu bakin dan buon ki jingpen bernya ha kani ka tamasa bat kan don ru ka jingpen chong shit na ka kinhun tem jong ki Snow White Hakan di kapon ngadap dah kejing kemen ke bakrau benginya kenduk langkum ne ringkat pada caring cohorts ke badai ke way naki group ki barang shu sedang shen banya penmi ya kane ka kenja organization ha ka bakin la ban wanra ya kane ka winter festival ban nga snow day ban ai ka jing khublei ba kerpang na ka benta ka jongki pa ki la jet ya ka school jongi ban longkum kata ka lat je rap ka jongki na ka benta ki jingdon kam ki babun ha ka bay day bat ka school jongi